Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangai be pidon na pedeng kamet ka phat ka bakoi ka bakya. Teman ta ka sngi nga kwa ban pen EAP kumno banga mix yaw to hair mask mo te kane ka video nga la de ban plai ha ka to ka be ka video mo te nga shukwa ban ad ya kane ka clip ba usnyu jong yu long kumno ha den mala de ban ta yu hair mask. Te parlok bon na pedeng jong phi ba ka liu e tau flaxseed ma. Dan na pedeng jong phiru ba ang black seed mde black seed deo flax seed ma te phila ban yo na online na po Flipkart na po Amazon ma phila ban order te man ta ka sngi ngi mot ban le hair mask ma da aloe vera flax seed bat rice water nung kong I haban shet shwa ma te ngam shet ra baro ne ngin shet tang ar shamoch la nelai shamoch shamoit la nelai shamoit te ngin pen EP shibet te parlo ngadang shet ja hang nema te nga shim tang siteng pela gum to te nga bat I para jonga ngin kle hair mask mta kasngi te nga shet mta mo nga ai umbun ba te nga haban shet kumba ar pheu la ne ar san minute ai te phila ban pedon kam daw no khaw ro ma te tangkum nehi te shibet ndang ila mix pat ngan sa pan EAP ngadang shet khaw mo na marba kane ka hair mask ngi haban pedon kam umja ngi haban pedon kam flaxseed ngi haban shet flaxseed ro bat aloe vera gel fresh aloe vera gel mo te ngan sa pan EAP shibet ndang ila deban shed lot mai kini menta phila ban pedon kam daw no khaw ro mlele te pihaban shed kumba siteng pelai te ai shibun ta ai bakan I baha ma te nda la dapat sastrenya ka to ka ma sepenjahar ka to ka te ngan pen EP shibet ka step by step kumno ban mix ma te menta ngan ai flaxseed si chamai ar lai sao no namar ba ngi haban ta arngot ye para bat yanga te nakata daw nga ay sao mo laban ay tang ar la dapi ta marwe dengan apakan penambah dengan penipisiben te pej hang ne ngala daban shet kumba ar pheu minute mo phi haban adjust bahaya ka te pihaban pelong jelly ya ka ja bat ya kane ka flaxseed ro te don baklia nga ba ki khot kumno ha ka ten khasi mo yo ne flaxseed te nga ro am tip ki khot kumno na mar ba shane ngim ju yo I ma te menta phila yo I ngala da ban shet ja pe hang ne nga haban penjahar gumne te phiru pihaban le ha kane ka process te don ba ong ya nga kong long ne em ban shet lang ja bat ukhaw bat flaxseed te yakata tangaru ngampat ju melen ban shet kumta tharai kalong hi te phihaban ai shibun lada phi shet lang ha ka jo ka por ma te pe hang ne ngala de ban panjar ba te menta next part ngan sa mix pat sa flaxseed te pe mo step by step kumno nga mix hang ne khnang ba phiru phen yo I bha but phin la bha ban mix ya kine ki lai jait kine ki ingredients hang ne te menta kat bangadang ab bakan peja khandian te nga shim yaw neu aloe vera banga kheit na yeng na shinong te nga la de ban side te nga haban otchwa kumni te hakato ko we ka video nga klem pan EAP mo nga klem pan I bha na marba long jrong palat ka video hakato ka video pangata yai soda te nakata ka daw te don bakalia nga ba mo kim padashay bha kumno ban mix ya kine ki ingredients aloe vera gel ya rabha ban ya rab na ka banta ka smooth hair ban yo ayos nyo balong soft but smooth kumto te nakataka daw ni dan kam aloe vera mo te lada pidon allergic yaw aloe vera te phila ban skip phila ban pidon kam tang
flaxseed but rice water. Nila deban shed yung flaxseed ma. Pek ngai shibun ha bang mentala kam berangat. Kam duna Tengi haban penjar kumne. Ngala de mix arja ini. Ngala deban mix flaxseed but umja. Teka nepat kadeka aloe vera gel. Haban le kumne. Mulai. Tuang chua. Tebenta hang ne ngala dapat mix lai jai kini ki ingredients nangkong ai umja baar pat ai flaxseed water tebalai pat ai aloe vera gel te hang ne don tang lai jai ki ingredients te lada phikwa ban ai pnyang khandiat te phla ban ai coconut oil te ngaru ban ai khandiat hang ne ma te apshibet ma te mentangan ai daw neo coconut squalene nutrition hair serum te ngan ai tang lai jaw ma ve dan pila ban ai coconut oil ma ngadam dan ne dengan tap mentah kan ya botol mah ban kamsuk teh ban pedang kan long slippery han long ra nih teh pek kan ya ladon teliu hang ne teh men pek no kami he mentang in late sedang mama la dai thai mentang te parlong mo la daban da site yaus nyo jong la daban site tang da ka hi sai te pe ipara jonga la daban site yaus nyo jong tenga kwa ban pen kan mau phi hang ne ba ka banang kong hi shwa ba phin ta yaw ne hair mask la ne hair keratin treatment at home bangi shupadan kam da kineki natural home remedy te shwa pen ta yaw ne hair mask pi haban site bah yaw snyu jong phi daw shampoo mo ba phi site ban padan kam daw no shampoo te haden ma phila da ban site sa per khyang khandet yaw snyu jong phi te nang tapat haden ma phila da mix baro ikitu ki ingredients te sa tapat ya gitu ki sa tapat yaw to hair mask te apkumba si kenta si teng lane si kenta hadu ar kenta mo te para jonga ila da banta long smooth bahaus nyo jong imenta te tangba phiyo ba ulong freezy khandiat mlele te next day haden shisngi haden asngi phensa yo ba pej hang neru philayo hi aka shine khandiat mo te yakane ka video ru nga shoot hakapo menmet takadaw kalong kumne te la da don na preng jong phi bompat yo yakato ka way ka video shaphang kane hi te hakato ka way ka video nga pan kumno ngita house nyo mo house nyo jong para jonga bat house nyo jonga te la da phikwa ban yo yakata ka way ka video la da phimpat yo te khele pe yakato ka way ka video te phensa yo mo te pe hang ne phi la yo hi mo ba para jonga idang chuda ban sa yo nyu teu la long freezy khandiat tang bam le haden shisni haden asni teu unsa long bet kumne mo teu ulong shiny bha ulong soft but ulong smooth bha ka jo ko porma te la da phikwa phila ban le te pe ilong kumne hai para jonga bat house nyo jonga pat kumne tang kumne hi kane ka video nganget ba phi tanat kule shibun ba phi pe